Phi tip ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng hangne, katne ngi invest, katne ngi pynlut, katne ngi pynkhreh. Ai ka intention jong ngi, ka motive jong ngi ka dei ban beit haba ngi pynlong jingïaseng. Ngi kwah aïu? Ngi kwah ïeng hangne platform, ngi kwah ban pyni sha ka pyrthei ngi don competition? Em. Ka jingthmu jong ngi ka dei ba ngi kwah ban ai ka ktien ka jong U Blei ba ka ri jong ngi kan phai sha U Jisu Khrist. Ngin ym pynnud ban pynlut da ki phew lak na ka bynta ban pynphai ïa ki briew sha ka hima ka jong U Blei. Ngin ym invest kai ïa ka jingshakri ha ki bank, ha ki jaka kiba ngin buh. Ngi buh ïa kine baroh khoit, U Blei u bless tang ba ngin ïalap ïa ki mynsiem kiba kordor ba kin ïoh ïa ka jingpynim. Ngan ym kren hangne ïoh phi ong ba nga kwah pisa. Namar don kiba ong kumta, ngi khlem pynlong jingïaseng ne ba ngi ïaleh business. Ngi ïalong jingïaseng ne ban pynlong ïa ki briew ba kin phai sha U Jisu Khrist, ba kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut.